ki kubor nakaslem jong unongsan Hima. MP ka Shillong oba Vincent H. Pala hane ka sngi habaya keren bat kilat patai kubor halor ka jingmi kubor bakadon ki jingja jong ukhaw jong ka jela Meghalaya ulaong balei uba medba uba Jemino Kim Ong AA hakapor jong ka MeECL ki Thok City bandon ki jing TOHKIT balei menta ki chusngap balei kin chusngap haba ka ni ka kta ya udok urangli ula banrabru da ka baong ba Uwei ukna udai banyo chispa gram haka lower primary ma chispa san program haka upper primary bat ka sarkar pedeng kala pelat kumba arajar sanspa an reportan hak si kwata uba pala ula ongru ba ukhaw na Delhi uwan na kabenta ki kena kumju ya ki kena school hanrai haba ki school ki dangkhang menta namar kane ka klam shano kita ki jingbam kum ka midday meal bat ki jingbam batei ki lej ki badai ka bha jong ki khna bat ki long kme ulaong ba ka UDP ka dei ban kli bha bat ban long khoj habaya dei bat kani ulabu jingkli ru balei ka BGP ka shusngap habaya dei bat kani kumta uni UMP ula DAWA bandon ke jing TOHKIT ban lap ya ke jing le bam dei bat ulaong haba ukhaw ba wana ka sarkar pedeng shano ki bo ya u bat kumno ki pendon kam ka sarkar ka dei ban juba te balei ke mujong ba met ba leni ke mujo ba jibino nga I hakapor ba namenta ka electricity namenta ka MSB namenta ka MECL ki Thok City de bandon ke inquiry balei menta ke susngap balei ke UDP ka susngap ba menta ka kta ya ki yok ka kot jong ki bru ba pi page ni ki website la kumno ka ne ka uneu khaw wei khna de ban yo chispa kram ha ka primary but chispa san program ha ki upper primary tengi don hangni ha Meghalaya ngi don kat kum ka website nga page for 3.85 lakhs ki student ha ka primary and 1.5 lakhs ki student ha ka upper primary te pina combine gitu baro ngi yo khaw almost 2560 tons ha ka chikwata tementa ka jingkeli ka long ba u khaw uwan nang te ha ka chikwata ki school ki khang ka midday meal ka khang te sheikin le kita kumno ki pedon kam ki utilization ka jubab kalong menta ki ong deu jong ki tu teu khaw bawan hei ki pedon kam pi ka utilization ha kanu kor kom ba ki de ban le katang akwa ba lakumno ka UDP ka de ban kelib ha ka de ban long clean ha kani ki issue na mar ka portfolio ka de bat ki UDP ha kani te BJP ro balik susngap menta baki bade center ka allotment ngamani ngadang phone na po no secretary nang teu ong BM na po ministry ka allotment kawan daga midday meal ka de laga jonghi bat namta ka supplement nutrition program ka de laga jonghi te dawan kini nang te allotment ka yai bait hanre hangni pat sei ki ai te only one question hai ki panan kam yu new khaw bawan nang te ke talari ki ong uniung de tau khaw bawan na Meghalaya kata ka jing ka kwa ban ong na ka liang jonga tenga karpat iki bakai ban jubab ladangin bam tang ujhor ne ngi yo kajar ngi yo sho le ne ha kanu kom jhor la ki dor umpnyang la ki dor sei kin kan poi ka jaj bentu sei kin im ki bru jongi ha kan ikar kom ki nam ta ka MECL ki ong ki DAWA ba de ban set up ka inquiry bale ham ne ro kim set up ki inquiry ke kata ka badam kam ka inquiry kan ban batai ka don scam ne kam don scam ne menta ki pulit hang te kila register ki FIR mening adang ki la register te ban ong hi bom don scam le ne claim set up kan inquiry che ka long ka bhai bikin set up kan inquiry na mar ka de ka long ki issue na menta ka badil bat ki baduk ka badil na menta ki under kini ki under privilege ha ga jo ka poro ki badil na menta ki nutrition ki to ge ba duna khamtam ki badon pneumonia samkam ki ba ki khana ki ba underweight ka Government of India ka ai kini ka scheme ban achieve ya ka SDG mo sustainable development goal ko weni ki banta pe ki le na do arja chfeu ki sedang ki allotment ki ba fair ki national nutrient mission ki sedang na do ka topor ki sedang allotment bat ka Meghalaya ka la long ka wei ka ba ban awaj ki stunting ban awaj kini kitai ki ai kini ki nutrition te sei kin menta ka school ro kam long ka midday meal ro
kemudian ba ai ta sei ha kanu berkom ki utilize te ban like na kata ke baro ngatrai ka UDP hi kade bandon ke jing ke kle kin pensyai ki pajba kade bandon ke inquiry chief minister hi kumu head su de ban set up ke inquiry ke kenang ki pajba kin syai ban soong hi kamdon te basuk den don ke inquiry pat ga report ke inquiry independent inquiry ngatrai kata kapan bahaban da ki kwa ban khoj ha kata ke ji de bat kata ka kam do set ke inquiry kum bagi ong ban set ke inquiry po MeECL te ka jo ke inquiry hem ta ke ne ka KHAW ro na mar ka KHAW involve na tu singa I ka government India tang mid mil ka allotment ka ba chi quarter ka po 11.59 crores te namanta pat ka SNP nga I ka allotment ka po almost 6 crores ha chi quarter hakini kisnem baladep ka latest ngam tip kalong kumno tang ka last quarter kat kumjing I jonga te is a big amount te lada ki ong ban le ka inquiry namta ka MECB leni MeECL kita gajo kan inquiry gajo sistem ke di ban le lada ki kwa ban clean ba upai ba di ban sang tho kan don ka inquiry te tiplut kan kita ki bala do man chuaro na mar ki tu gi di ki badil yo KHAW te ki post name kla dil yo KHAW te lada ka nado man chuaro ka bahai lada ka mi no kan hanu kor kom ban penduk ci sendan kan na isu kot khabar ba ki ong ketika tainted company menshwa post name menshwa andre na try ka government haba ka alot biang menta ke de ban tip kan ke ban tainted ke katang ong pi ban don ka inquiry tela tip hai de ban don ke gen bale ki re alot biang ha ka jo ma pi ka jai berujungi ka nang duk kat ba ka corruption ka nang kiu te menne kadang don ka conference nga iba menta tang Meghalaya 11,420 boys are under drug addict 11,420 I can share you ka baki I mane ka report yang kata ka survey bakal ka sarkar mde bale ayo ta Punjab 88,000 ki don ki kena ki ba don drug addicts to sngi dengan idang keren doktor sandi to beri alamin ya ka Meghalaya roh ka drug addicts te ka sarkar ka kani barok kawan ka yu ka de membiang ka rukom penyaj te la ka sarkar kala pan ka pan clean yo kim kini ke ban like ki khna jungi ha ka ne ka di ka bam ka di drugs ka ne ka tai te de ban ai kam ai jam ki khna ke kata ngala tho chu chief minister wat ka sanction bla yo nam ta ki battalion ro de ban ai kam ai jam ki khna te ka ne ka lockdown ro phimlar ban sustain palat ki bru jungi ki de ban inject ki bru jungi ki de ban le ka vaccine na kerpat ba di ki deban lek vaksin na mar haba keleng pin iha po Amerika more than 56% kila vaksin mentai kila pli ke business pelayaj iya te haba keleng hapo Europe kila sedang pli na mar ba balei kila de vaksin te ka vaksin ke de ba don kam ba ki bru kum de ban teng ke vaksin dang la ban ai vaksin ban de ke batia hospital mala I ke perlok le jong ki ba ya de perlok ban ngah kapor bagi ong ki nongkong ki ong tre rawat ki nong tre junga ki ong tre ra vaksin haden kin da yo I haden ba I bang ni le ding la de vaksin nga le de la de I lok la de I khon borok la de vaksin ngim le ki to hi ki kwa o ngaro ngan le de ha nongkong ki kim tre ra tem de ban don ke jingting kom bangile ka yang ki titi kom bangile ka BCG te kene ka vaksin ro ka jo hi na mar bali ha kene vaksin da ki awaje ka don memory kat kom ke jing ong ki doktor te lada pio covid menta hadin live hapo live nai pinam yo covid na mar balik antibodies je pi kana klain re slowly ka to ka antibodies jang pi ka kut re la pidon ka vaksin pan da one ka virus ka ni vaksin ka bala ban ya khun ya kini ki variant jong ki virus la ki virus ki bonjait mo kala ban ya khun tengah karpat la dangi ong hi ban bangin kiu ha ka yo ka kot ban like na ka le ka lockdown la kum no 60% ni kinong song jingi ki de ban yo ka vaksin la do kum ta ta kan jenjar lockdown te ka sarkar ka de mane trilang bat ki niam badi pembina ying mane ka to singi da ong wat I bishop jong ni la cha vaksin ni da ong bang ada ong ni iba kat sebe pelit sung ba yo to ki ba te ha ki snong ki thau namta haki NGOs ki befer ki de ban ayo ki de ban don ka kane ka jing pensinga hi pa ba kam de ka ba ma